Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Keseng samla dum-dum kalapin kutno ikatayo lekemen jong keseng samla. Haga katway truk kala lingkot ala cara pausan. Hapalau jong St. Dominic College. Haga balasa kilang do MLA jong nang thamai constituency. Buat Charles Pingrove. Ubalalong kumukong san. Chief Executive Member John Kakasi Hills Atan Magistrate Council Buat penyat sing siem. Ubalalong kumusumbut kongsan. Ukertong ke Kongres dan nang thamai constituency. Buat Alan V. Lingdo. Kirang bak dong. Urang bak shnong. Kirang kit kam shnong bagi pat bak jong ke shnong dum-dum. Haga ni kesengi ubat penyai ula IT ya kesong pisah kebasan pewajar tingka syakeseng samla kum kejing ais ngobha haga bede ba kejing lu jingsep na kebentakan ni kejing rakhe syuaban penkut ya kata yolek kemen lasa mi kusnam jiginong job haga kejing lek kai per Kalong kay ke pos nautanat haga ni janmi bani bagi kun samla ken penkut ya kani ka closing ceremony kabla juya la bun telik isnem kumba ndrim nyau snem Kam judan kanu kajing song thai na ki kun samla man laus nem ki jupelong hi yaka week ke jongki wo jupelong hopnai December pat penkut pat hopnai January kumbong ha katien pareng si ni no to drugs and yes to sports kalong kai ke basno tanat baki kun samla kila jam shisha ya kani kalenti ka bakong santam hadu kata-kata kajing plelat ke jongpi Haki program papier nadu ke marathon football basketball ki outdoor bat indoor games ringkat bat ki garambut bat ki wiki kalong kai ki pas kau tenat bat deikum kini jaj jingile kai laban dei haki indoor bat outdoor kin sami buon kisap na kani kadong kejongi ngikermen skemba kejing penya ya kani kawik kabala lam mat Daw Presiden Samla Stevenson Karngor Sekretari Samla Richmond Belling dot online Admin Kriam belong convener jong kani week Kisamla baro be dan benta pat kani dum week Kisamla rongba Kipelaju ya kersan lang ya kikun samla Kisamla kenthairu kibe dan ha benta papier ki jong pi Walada kepeneng galong ka kriat kado Pimjui ya kini kikun samla hak ba kidon hak nu program buat ngigermen scam ba kejingwan ke jongpi kan long shisha kejing aimen siam ya kikun samla bakinang la bantre shirhem kat nang mi kawe kesnem syakawe pan buat ngigermen scam ba kejing don ringkat kilong kemi jong kani kadong kilong pa ki ba phila ya trei nak benta kani kadum week hak benta ba papier Ya ki kena samla ki bala syak ben syat haki nu ki ben haki kam ki bala pen kamti de samla jeri bad admin haki kena re hukum ju pidi ban sko sarong ba pimi hakum kini ki por man laus nem pimi bad ngi kermen scam ba man laus nem pendang mi kejing mi ke jong pi nakawe ke snem syakawe pan haki kerdan ba pier ngi kermen scam ba sisien kasngi pin sayo pat pan ke yo so jong ka jing job ha ka jing em ke jong pi Po jong kini ka week ka pila penlong nadu usnem arja arpusau December hadu menta kini ka sengi pila penlong ya kini ka week ringkat bat ki events ki ba pair ka ba pi penlong ban kring ya ki hep ki barit hadu ki samla ki blakam he ban yeshim menta ha kini ka week Bat kani ka jing thmu kumne kalong kaba don kam bha kum kini ki jat program ha kini ki sngi ki por manta bakumnu kum ki shnong hangni po ri khasi jungi ni don kam ban ye ithu ithau paramangi kum ki nong shong shnong don ki shnong ki bom don shu ki activities kum kini kala pen ye jingai ye ki para nong shong shnong na kawe ka yeng shakawe pat ye ki para marjan don ba ithu shu namar Bamdan kejing kenduk ke bakum kini hapot ke shnong ke jongki. Ngaso ban ai kublai kerpang ya keseng samla. Kabla organize ya kini ke event, bat kini ke event kalong ke job. Bat ngisu tu badang dan shibun ki activities kiba pipenlong kum kerensan ya kini ke week
ban plelat yeki heb kibarit igi samla kan thei bat shinrang bakin yo ban peni laki sap kitalan ke bakidon hakino kinu ki banta bat nginget scam kani kapen shlur yeki heb kibarit kapen shlur yeki kena samla kabil yeki confidence haki ban yang ha stage bat ban present ikeno kuno ka item hapreng jong kinong shong shnong kani kan long ka way naka lat kalenti bakinang kio hakiway pat kirensan kijing yakun haki benta ba per nakaliang ajongi ka Khasi Hills Autonomous District Council nga srokemen hani ka por ban pentip badang shen nilayo ya ka asen na governor jong Meghalaya hakabay day bat kaway kabil kabatip kerteng kum the Khasi Hills Autonomous District Ilaka Administration Amendment Bill 2023. But yakani ka bill ladep ban asen hau benai Oktober arhajar arpusal bat menta kalalong ka act but hapo jong kani ka Amendment Act jong kani ka Ilaka Administration lapen rung ya ka jing itu ya ki seng samla hapo kishnong ki per haniet pori khasi hakisnem ki bladep hakisnem balalit no kanika Ilaka Administration Act 1991 ka krentang syapang ka jing itu dakaan ya ka jing trekam jong kinong yalam shnong ki bakentup tang ya urang ba shnong bat ya ka dorbar shnong badru ka kedau tang ya ka baydei bat ka jing penbet put hapadeng ka jing ya ka ja parashnong nrei light nang ta kam don ni issue ka jing itu so comment ban ya thu ep ba hapo jong kanika Amendment Act ka bangidang shuyo lapen scam ya ka jing itu dakaan ya ka jing trekam jong ki seng samla hakishnong ki jong pi dang shen nglayo ban IT kini ki notification ki bala publish ha ka Gazette of Meghalaya ye iba don khongshei rangba shnong bat ngala kentu ban la kerfat i iru ban I copy shaman kidong nang bakin tip ya kani ka ak bat dei hapo jong kani ka ak bala kedau lenti ban yalam lenti ya ka jing trekam jong ki dorba shnong i seng samla senggen thei seng long keme tena kaliang ngajongi kat kabala ngin persyang ban wanra ki an ki bas kem hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council khamtam na benta kini ki practices ki jongi ki ba long shwa la hikai ngi de ki pho nam menshwa but ngin persyang ru omtang ya kani ka kam ban phau an henry ka kamram jongi kum kinong mikmat ngi don kamru ban pe wat ya ka bha kamiat hakishnong ki thau ki ba kentup ya ka roi ka pa leni ka development bangin sulthu kumno ban wanra hakishnong khnang bakan kentiu ya ki samla ki jongi haki benta ba per ka development habai dei bat ka jingdon kam jong ka shnong lesi ka umbam umdi ka surok kalenti singkir nang ta ki sports infrastructure ki bangidon kam shisha bakum ki shnong ngidi bandon ki babiang khnang ba ki samla ki jongi kinam long sakma lan kinam long lightland ba kin distract no ek jingmut jong khat jong ki henrei nga sultanat ba hadin ba don kini ki sports activities neki sports infrastructure ki babha kan kring ki samla ki jungi hakita ki benta balengi wanra ya kani ka jingkla ni ka an ban itu namarkat bangidang i badang ya ki por ki sngi snam ka jing don kam ka bahha ka imlang salang hakishnong ki thau la don kam ban wanra namar pi ki jing sneu ki babun ki sedang ban rung ha ka imlang ka salang hakini ki sngi bamenta ki jing sneu ki babun ki sedang ban rung hakishnong nganam kwa ban kren mentai kata henrei da ka jing penskem bat da jing itu ya ka jing trekam jong ki ni ki bor ki badan hapo jong ka dor barshnong ka seng samla seng kenthe seng lokme kan yarap ban ai ka kti kamon kti ka diang ya ka jing trekam ka dor barshnong persyang ka jong pi ban wan penlong be kum kani ka week ban te song ban penyatli ya kinong shong shnong hapo jong kani ka shnong namta ka por ka phila persyang ban
penlong ru ke activities berper-per ngi sutu jinglut ka babon nak kaliang jungi ngi ai ka jingirap ka belong san pho hajar nak ka menta kini ka week. Kwa ban sedang dak ban ai kuble yi kong drill belong wi kong kunsi junga baila dwai nam ta jongi iwei pa iwei nak benda bau blai un kudup ye yangi hakar thap nyang jong jiki ke jong u kenam bagin light naki ai ke ibaro kamtam na bijing sa ho jong ni pertai pada ka jong puporu na muda ki ye ki sem jong ibaro lang angin bed in biang mungkin kit maru baka jingim jungi ni optionnya how try bau nyelam un betul nambah terlong ke jingim kebayai bed ya nanti ikon samla kiseng samla apa ke jingim lang president dan secretary buat kiwi-kiwi rumah lo. Pelapila linti yang kisamla jom kini kesenong, ki heberit, hado ki rangba, bagi sumbenta, kumbala keren minhe, disebut kongsan, penyair sih mulau CM yang udah sukauses, Ide ban penlong kumpini program berper-per nang ba penlong kejingi tili apreng jungi wei pa iwei ki badan ki basaha kani gadong berkesnau ruku tu nganu bun kitin namar kidan ki program ki babon berbon sin abadan ki program ngaji snow baborok iong don bok bel tu gong sanun tren diet mo tren lingkot naman gipa punya snow giji ruai gipa punya eating shot you politicians de don bok tren lingkot kemudian kalian jong apa deh tu balas ya skumene kamdi ke sin ke bading kong ngelawan bania dan nengkat batui ban kemen lang batui bagi long ini program ngai scam baka jing temu bapa joki samla kan yelam syaga jing ba jong kesnong de godongi barokwe ditang tin bakindia kai kulai ti baro ba dia kelat pla aina hakene ka smi baka ni dan nengkat bati